Kasur na kinoy alam kami galaya Asha Workers Union kapenpau bagi nong tray Asha ki mat ika jingsha lek ben halaki men kepajong ki tang nomor bagi hab bantur ya ke rai dam ban penlong ya ke imlang sa lang ka bakoj bakhya. Kani ka jing penpau kalau mi ha ka jing lang ya ki persya ki nong tray Asha ya ka jing bam menjor jong sarkar jelai ki jing dawa jong ki khamtam ka jing pen kiu ya ka jing siu ka bala long hamau kruat Southwest Khas Hills District ha ka khat South Rik unai wing araja arpulai. Kami galaya Asha Workers Union kala dawa na ka sarkar jila baka dayban kantiu ya ka jing siu na ka 8,000 siya ka 1,000 tingka sibanay. Namar baka jing tray jong ki kalong ka bakhya du katta. Haswa ka jing lang ladon ka jing patba na khamat jong ka office Deputy Commissioner Southwest Khas Hills District balapan kot pat hayeng dorbar jong ka snang mau kurwat haringkat ki plakat bat ki jing perta ban dawa ya la ka jong ka hok. Hakani ka jing lang hayeng dorbar mau kurwan lawan ban ai jing kersan ru nadu ki menteri snang beper ki seng bahalang kum ka KSU ka HANM ka HYC bat kum joru yau ba polan sok po chairman jong ka rikhan lingdo sakwang. Ipin kenal ya kecingnya ki jong i nadu benai Jun jong tau sedang ngiras dan ban buka appointment beningkong bat i head minister bat ta kawai kelenti ke bagi kebet lenti ba ka head minister mentang ke ne ke kenti mentang ke de ke long kebet dan pas no komen bagi snow ong ni perkhat ba kemesian jong long kebet kan solution ki Asha ki belong kebet ba kecing kia jong long kebet kadan ya kata ka benta ban kit ya kata ka yen kesem ban pet ya kejing long mensim ya kejing long kedo jing long junon kam jong yen kesem jong ikon kiti ba kum juru ki nong shang ki ba ka ju ai jaga service ke jong ka na du usnam ar hajar stan na do be kidang terma ya kam Asha ban shu terai mon snow bahang kelam dan kedono jing sil ban shu pun khot bre was nong kelam pha tho kelam pha tar ban shu pun perta bre kata kedai ke benta baka department ke khot iki Asha ban shu pun perta bre ke ktien ke baki keren kedai bo play ke khui ki kelam da pan ba kelam da dawai ke tak bainam baka saban poi shi ne ke benta bagi Asha ki ha pan dawa kadai tam na kadaw baka jingkit ke jong ki ke jing trai ke jong ki be khapan mi la ke jong ye ke sem na do dam step ban yan la kawai ke yin kawai pat nang ban yo le ye kita ki activities ki daily activities ki baka NHM trapan ma ye ki Asha haman la kishno ka daily activities ke jong ki ke dai bala de ki trai ki yo la de kim trai kin nim yo la de ki pang ru kin do no ik te incentives baro but hagajing kren jong i head minister kadai kongan prim i babat ya ka kam menteri ban pe ka ko khia ka jing kren ka jong i ngakwa ban kili phi ka Asha hang ne baro phila ju enjoy la pon snap ne ka san hajalin ka phila yo shisha ya ka san hajalin ka kadai ka benta ka ba kongan prim ka balong ka head minister kadai ban so tho kadai benta ba ki Asha kin nam thok ya kadai ka benta naman gi ong ha bangi yang ban dawa na benda ka hok balai ni thok benya na kata ka daw haba im adam ampri di bayo iru ya kita guideline le na kata ka jing thok na ka department mali ya kata ki Asha ki bantrai ba hakan trai tam asnam to da petsi hakan ni ka por ngker pari madam ampri ba inda pe iru ya ka guideline ka ba ong iru ba ki Asha ki ba bon ki dei ki bom dan yo ku ba ki kon ki dei ki bom dan la denam nang bala da ki Asha ki dei ki ba dan yo ku ba ki kon ru shiten na paden ka jingya au ba dio bat ya ka kam na marga de ka mensiem ka bangla terowang ka snong bangala da shem ya ka benta na do ka basdam bantrai ka kam man smo bahang tang ba ki dan ki por bat klemder bure ya ka jin shisha ni kwa ban ka jin shisha bon na paden ki Asha ki ba ban ya nia ko ku ba jong ga yeng na mar ba shitan me kin ha ban mi na ka jong ga yeng ban le boy ka ka hospital le nia and naman pa yo ku ba ni jayu bon ke jige ni bon ke jing sha da ro ye ki dong ke me ke de ki Asha le nia di hak ni ko por nga nagar pa ni ko ma pri ni balong i health minister bin so thoy ka ni banta bi ki Asha ki film enjoy ka ta san hajar da bon snam hanai ka 8,000 ko ba ki yo ka de ke ba ila da ai ba i balong i minister ki ni ki snam ki ba da na ka ta daw minta ni pan na ka liang jong ka Meghalaya government on day na ka NHM ka bari na ka surrender ka so tho ya ka banta ban pe ya ki jing kam ji bi Asha kata de incentives ba ki yo hanrai tam ni incentives ibai am ikong na pri di ong ba kila enjoy kata ka bom la lam bat ba ki Asha kim dan bala kan pediang ya
kata. Dia nak kata nginang perkat tak hak meeting ke baling kong nganong ipi kong an prin balong head minister ma organisation iklet ikum klet la dia be ide head minister be dia baik dia state hi brokawai handai ke jawab ko joki bi on mangale ngale bhai ki asha hapo ki jakala jong hapo ko constituency la jong ngale bha haba kitip abitip ki asha Meghalaya asha wa kasinian ki wan na gamata jong state brokawai to snap ni jeng jong ki asha program state on tang jong kalai kra on tang jong constituency jong i dengar nak kata orang anong ipi bung klet lagi hendrai i perkhat pe bangang atrai tangan tak jong i asha jong ka lain kra le constituency jong i ke bai don nak kata orang ban perkhat sa gawai ko point ko apa nang ipi hang ni ba in page ki khobor ki news ki baling ba jong ki press ki media ki bangai i hapdeng jong jeng kran jong i badi kong aprin ibadai head minister nios no ya kejengkeran ke bami ba kat yang ni kejengdawa jom ki asha ngin namla ban penbiang namar ba ke Meghalaya hi ke duna le kamdan kata kejeng penmi ke pisang ba biang pendap itu kejengdawa jom ki asha henre yang bagi phai pada ma kamdan kita kilat penmi pisang kata kami nang ta chom giang kami ni compare per kiwe ki state kum ka sikim ka aishi po aja gila yo ada kejeng tho ada notification lagi president jom ka asha hapo sikim ida yo ada kejeng tho ka basio manakalian jom government sikim bi ka aishi po aja tim kai ki asha ngiru ngidang perkhat ba government la jom kala ban pet ke jinan kam ju ki asha ngim ngim dawa na government ba kan aishi po aja tim kai ki asha po Meghalaya henry at least to pun kiyo kam kendian nu ya jinan kam ju ki asha ba kim pat snow down kaya ke bayi kira ni kau ampuni di angkum no, bah kacang syakri jom ki asha, bah kacang syakri jom ikum ki amni ngilong kum jor mangi syakri kapat ba, kahatok ki yo ayah katung apa ki yo ki amni. Nak kata orang ikum ampuni habai balong kum bihan minister, ini pun suatu bahaya ke di jeng akum kalong kami. Bah kisah sistem aku apa nak bikin bahaya ni keluar berada, jadi benar ni dia berada. Tang ya kinong di drugs. Ki bom e ki ladi ki bi si ka men la jong ki bom e ki ba kwa tang ki jing pen bua ya ladi ba pen hon ka jing kwa prai ya ka ta jing kwa prai ka sne ka la jong ka government jong be Meghalaya ka pelun ha do kin 9 crore ban ki dawai ye ki nam di drop hendra ye ki asha ki ba sacrifice ki jing ma jong ka por covid ki ba sacrifice ki bom tep langan em kan ya ma ya ki ya jong ka jing ya ba le boy ki nam kha ki nam bam ngitep ngi kerja ayu ke jengem ngidong kiru kelam da perkat na kamdang jengem la jong ki sacrifice